Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinongrep hapo kani ka jilla Meghalaya haka Southerik ubnai nopra arajar arpuway kin saraki ya ka sngi ka bakerpang jongki hakeleng ka jilla baro ka way u President Jongki Hill Farmers Union uba Commander Shangpliang haka jinga keren bat kilat pathai khubor uli ethu ba hakani ka sngi namar ka jing bempat ai jing bit jongka sarkar ban yalumpat ba anampat la ban penlong ya kani ka jing rakhi bat ka jing pen inam ya ki marrep hanrei anshu penlong bai Tik tang ye kijing ya theria tai halor ka jing e jong ki nongrep ha ka ba an saya shimbentalang da ki officer na ka farmers commission kumbala ya tip pajba da ka sarkar ka pen bana baki babun kinong sung sinong hapo kejela kidei kinongrep kumba prapo persen te nagling jungi hoat ngilayo I ya ka khubor ka balami hapo usulong tai ban ong ba ka jela Meghalaya ka dei ka ba duktam hakabiya dei bat kede kabaduktam ka poorest state in India ngila ban ong te nagling jungi kum ka senghi nishim bahaba ka jela kayo eta ka nam jong ka jingduk bat ka baningkong ha ka north east ka thobe ba ki babun ki baduk ki dei kinongrat namar balai bangi ong ki babun kinong sosnong ki dei kinongrat kum ta habaduk ka jela kamur ki duk kinongrat ki duk kinong bala bat kum ta terter Hagabili bagani jingkli jong pi ong bagi nongrap kidei ki baruspa hadu menta ngimla ban ong ba solonsar ki nongrap ki long ki baruspa hoat ki don ki progressive farmer ki bangi ki long ki model na menta jong ka jela ki jungi ki don ki nongrap ki bala kamai de ki lak tang na ka ba ris yar ba na ka ba rep ariang arta kum kini ki don ki nongrap hapo ka jungi ki ba kamai de ki lak ki la ruspa ki yo bantit kali ki don ki ying kasem Nrei banyak ken general hi nakleng Jongki Hills Farmer Union ngimpediang ban ong ba ki nongrep hapo ki jela ki dei ki ba yo lane ki ba riuspa in general ye kata ka dei ka beri beri sung jungi ke haka basdan indon articulation indon ya ka benta ka baningkong haka ba kandon ka jingpli da umentri ka rep karyang hadin kata indon pade ya ka presentation haka ba nakleng jongka farmer commission baki officer kin sabatai kinong rep kumno bangin rep ya uneu bakwit haktin nong wei kiong jarai nang ta kabaar ha kabayadei hapadei bat kini ka bioflood jong kini ki dokha nang ta bat kumta terte kidon ki presentation nang leng jongki officer bat haka kam harin pada kabakam interesting tolong ba kin sadon ki jingkren na kinong rep halor ki jing e ki baki ya kendu kin punpau bat kumjuru ngin sayo aru ya ka jingjubab na ki officer ya ki ba inorat kin race tikin sa ay ki jingjubab kat ya ki bangila bania penbaik ya tugas ni tikan ni program kanong interesting ba kanong namar ki kani kadon ka direct discussion ba jingkli jingatai apa yang kinorat bat ki officer jo kasaka ha ki jingsya kum ba ong fi ngilakwa ban pelong hamadan open bandon ki stall dan rai namar ka jing bomsya bomdon ki protokol ngimla ya kapan display namang tang sila khot ban wanra kum exhibition kum kalahe tekan salong kum pinken ya kini kendon covid ngim nomi ola kendon beta discussion ka ba ini theory ki